Te halo porlok sa sinpat hakan kasngi ngangai phi hiadon hakam bakoi bakia te porlok ba I aku aban reply gitu kiba komen yang hak katu kawe ke video ka ba ngapelaj ba bang thoa ka thumbnail bang ong ba ka parti WPP omdon jing kremen shu ban job biang hakane ka election hakane ka by election MP te kipaj ba hang tu ki klempat da play ka video jonga kila shu ya komen no slim slam to lei ka jing komen jong phi rong am so ai henry khendet nga karpat re dia phi baro ki parlok ki ba la view ki ba la comment ki ba la like share but subscribe yang te nakaliang kitu ki ba la ai jing kersan yang kublai sibun mo te kitu ki ba la comment yang ada kaktin siru ngai kublai yaki henry nga karpat ya kitu ki ba comment yang ada ka kentin si kentin sang te to kamele da phi comment yang henry ka long ka ka ba penjak burom ya phi hi ki ba comment hang tu nama don gitu ki ba view ya katu ka video jonga ki don ro ki ba view katu ka ba tho ma phi bat kin sapai ju ya ka kerteng jong phi henry nakliang jonga pat nganam oi henry nga syukur pat ya phi la phi comment yang to comment hakono ko duru lei henry la phi comment takitim si tim sang ro nganam so oi henry tang ko nga kerpat ya phi ba wadam thad ya la de kan hapo social media kum tu lai nakaliang jonga tengam so la phi comment kumno ru kadika mon ka jong phi kata kolong bi kita ka choice ka jong phi la phi comment hakono ko duru henry nga kerpat sa chisin mo lada phi swaban open ya ke video te warnai komen shwa to page shwa ya ke jingkren tasa komen pada hadin lada phi phim sngo tanadru nganam sui lada phi sngo tanadru kadai be kita ka mon ka jong phi namar ngam laban ong ba pin su tanad lut ya video jonga ngam laban ong ba barokit isi lut henry halaka jong ki ba sngo thu halaka jong ka jing sngo xem jong mud jong perkhat kai mo te ngam kwa ban ong ban reply gitu ki ba comment tim si tim sang yang awat nom kren si shu bangas ngurem kumta lele kabiang la phi comment yang hakono kono duru kadeka mon ko jong phi dai nakling jong ting ai khublei ba je phi ba ro ki ba la comment yang te khublei siwon ye phi gitu ki ba ai opposite comment wrong comment la ne ye gitu ki ba ai ta right comment ru kadeka jing komen ke jong phi te apsha khendiat te parlok hoi sa sinpat mo te nakle jonga ha tu ka video banga la thep kain om dei bong ong banga ben ka parti pra bangan yaro ya ka parti NPP lane bangan ben ka parti NPP ngen yaro ka parti pra ndrei yakino ki parti ngam don kata ka jingbot bangan ben bangan yaro ndrei mo kumba piru pila sakihi la jong kikmat lagi pila yo sngo la ki jong kiskor te parlok hoi ngayo I kum hakini ski kum ba phi yo I ru ken ba don artri kini ki political party ki ba don chicha kata ka jing yale ka bar hem ka ba I song sit ba kini ki kertong ki ba yang ru kida don chicha kata ka sap katalen ban yale ban pen I la ka jong nong rim ya kata ka ban kit ban ba anda kila job ya kena ka by election MP kin sa tre kumta kin sa yu kumta hidon ru kata jing kit klik te hoi kata ka jing request jong ya phi henry bangan ong ba uta ulong kumta kam dai kumta henry kita dai be ka shong komon ko jong phi te la job kono ko parti ru kam dai ba ban ong ba ka dai ka jing du nong yang ala ni ya phi henry karena parti ka ba job ngangai be ba kadai ke jing start jong paj ba ban chit ya uta unong mikmat ban kit clean na banta kari bar ka jaj ban ribu jongi te parlok tang kita ki kitin bakir jonga te khublai sibun ye phi ki wiwar ki bala ya kasan yang anak kapor syakapor te ye kitu ki ba klem sungutan hadru khublai sibun ye phi ki bala weu ki bala like ru yang ki bala comment thim thlam ru biang be te ngin saya sempat mo sai kui video khublai sibun mo ngin saya sempat